Kuli pelok berok kini ke video halo jong coronavirus kan kita ke video ki bang adep tap lupa ti singi gula dap bat kani menta kelong ben cuba tai lingkot de phi pang ju new jing pang bat kai ke bala banja kani ke video subah bentip bakam dei ban penting ya phi de ki khubor bam dei la ni kam dei ru ba pen mala ai phi kham dei thu e ti ka kum ke jinglong jingman habe bengi ni pet uni u yang jingpang leng selak pertai kelong ulah kiu ba do kata bat kani India menta kadang dan tak ma prapu ar tli ki kes ki ba ngatip ba ke ba ki ai ru kumjo ki khubor ki news bat kum ka WHO ti ya kani ngaku ban batai khendiat kelong ba uni u virus kloi benibit hadu kata-kata anu khyan jingpang long men kloi benibit hadu kata-kata ba daradan tangwei ru bapang kajing yebit lada mla bantik lakam yu kajing yebit kanong sirkhai ba ti uni u khyan jingpang dan bakliru haki comment section haki ni video ba ladap ki ong ba kalong kumnu ta jingpang bun nganget ki latip ikani dai ki dandu ki bam patip ki ka jingsha kalong kumni ba uni jat jingpang wanra I kita kidak kisien ki bolong ke kenja jingpang flu kumtu khaba kelak samai bakelak ayam jio pang kini ki nong no ba khnyamet ki ba kisho bat kumta tertermo ten re kidak kisien ba ki basai ki long ba pidap long ba dap sedam la ringpen her musim ba set khmut ba ka khnyam ke jeram kemet ke phat bejer ho bat kita baru ada kentup lang ki sign ki dak kisien jong uni yang jingpang te lada pidan hani hari kasi te kajing yebet hamduna namar ka hadu menta empat sngo bat ke WHO ko ong ba kat kong website jo WHO ko ong ba lada pidan ini jaka ki bampat dadan kajing yebet han kebampat dadan kikis kebumut ke kajing yebet ke hamduna ke res ti Henry hakan lupa ke benta bakani ke kalaban keta ini muka bentip ba hapo kemni kemap jo India katnu kelur ubre udan ti subah ban sungthuru ikani ba lada uwei ula ban keta iki hajar ngud ti lada dan kat hadu ki prapo khnai phungut ki breu hani keri ki jongi ki badan ta jingpang katnu kalaban keta kendiat right so kemen sudan jing kermen ru ya ke India ke jing sisa nomor bakal la bentek lakam nadu baka ba u ke jar ni ke jingpang hapo China ke India ka dikawin ti banikong du ban sim ban sauno iki ya ki basa angki ya ki perlok nani ki trairi jongi but kini ki bayo kini jingpang menta mdei na China dari kiba yo ini jingpang ki bawan pat ni ki kiri ki balok ki ki Italy Germany bat ki ki ti ka ba pausai hani ka long ba ke India kala yele kat la kat dia ban yada kala la ban yada ka te ka baningkong boja China re ya kani bementa khamla su ban yada namar ba kini ki bawan nakleng ka perthai kom na po Germany Italy ki bikinong India ki lawan but ki company dak competition hapor biki wan nang te henre ndala song hang ni hari la dia ki sedang ban mi ta ki dak shin bat ki yo ni jingpang bat hadu menta arngut ki bala khlat no te kita boro arngut ki di bala khamno kamet temen kamet bat beladan lupa ki jingpang te ke belo churu ko om kumta bal lada phi de ki break bala khamno karta bat ba fila dan lupa ki jingpang heart sini diabetes sini ha tenang ta ki BP bat kiwi kom ki jingpang cancer ti kini ki jingpang kila ban pentroin namar bikila pentroin lupa ka met ki jong fi bat kala ban shem shitom shibun ban yele la doni khnyang jingpang unwan ti ka hadu menta 4 yo sngo hang ni hapo noris jongi bakan kanja ki khubor batikna hale ko mandong no ti henrei ya kani pat kermen pat bakani ka way ba ki sarkar jung ki jela kani ka kini ki jela ki basate lam ingi ki not is jungi boro
ngangit bikila shimkhia halor ni benta nomor ba menta ka jing kajing ma kam desu i beri ki betang kita bawan na shabar di India andre ka ba mar mata kala de i beri bawan na kiwi ki jela ki ba sha kan thup ha u ki bla sha khta huni u khanya jing pang di Delhi ki kawai bla sha ban khta di shab hapo Kerala kawai ba ban khta kidan segi katu kan ni ligi state ki banga ngamdan ki kerteng ki betikina ki menda hakani khleman ti tama tepat ba uni khanyang jingpang uladan mentahi India ti bat kabadan kam banle ya mentahi sendat wood kalong ba ngi haban ya dai la de kam de bingi ngin lo ngin kulman kan bangin kulmar jingmut na kanu ka daw de jingting sungthu ba tiang hoi tin re ba phin sungai pat kita ki khubor ki bapo social media ka baong ba uladan hakate hospital uladan hang taas nong subawan ngay namar ka ba kalong ba yo hale uladan kerpong yung jongpi ti kani ka jingpang kadai ka ba kloy bani bit da ka ba kini ki umbia lani ki nong la ki khmut ki jongpi haba pi senria pi jorho ndai ka hair lani ka kapoi ban syong gitu ki umbia bered ki jongpi ba hair sunya la pi jorho pi senria kapoi syong hangnu hagi jaka pai ba ada unu ubrio uyo ban kata gitu ki khnyang jingpang ba bami na kamet jongpi tama kata pa ka bami na kamet jong uba shitam mo ni no met na kamet jong uba shubayong khli kum tu den na kamet uba tikna ba yo ini jingpang da kimi kita ki jam kumba pang bayong khli hi kum tu kan namar baling pang bayong khli ngim ju jan mat ki namar baling se pang yebet kalong kum tahi uniru te tama long ka ba kham so phieng kalong ma 4 la ban lap dawai mentah du mentah ban penjam uni khanyang jingpang te kaba sosi kawai ru kalong ma ngarang pe yang ni mentah kini ki nambar jong ki brio ki bala syakta te ki video halor jong ni report subah pe ki video bangala ada upload lupa te kawai ka jing sungti yang halor kani jingpang ka jing sa kalong ba nomor 4 dan dawai ban kan shimpor ba banyo dawai ti ka jing kerman pat hakani kaliang kalong ba uni khanyang jingpang kidan kumba hapo China ngamte hadu kanu ki khubor kilong ki ba shisha panman omna po China kidan ki kiri ba kini ki bayo New Jingpang ki ladan bu katu kani ki blakoi kot om ba ong etang na ki nakadaw ba ki layo udawai re nomor ba ki lala ban sumari ki ban manirap ki bati lakam bakan jur ti banata ki lala ban suppress no ma ban te lakam no ka hadu ba kini bun ki balami no di hospital ki joki ti kata di ko ka dak sin ka ba ajeng kermani mo ti sakawai ru kalong ba dan iba ong ba haki jaka basit kam kata ka WHO ka kerenga ya kata benta ba ong ba kajing shil ni kajing kreat kam la ban penyap ni jingpang te nrei da ka ba phimi shabar lada phio ni jingpang no lada phio ni jingpang de lada phimi shabar pa syakasngi ukloi ban yap ha kasngi tinrei ka jingpang yebet te mla ban khang la kidan khunu ka benta jong ka perthai ma yamentahi baro nyutli ki doba ni ha ka perthai ki sak talun tinrei la nyo stang ka Antartika te kiwi ki jaka nadu ki African kiwi ki jaka ki besit tam ni ki jaka khriat tam baro ki la dan ki kis kidan la kumnu kum sispa arphotli sispa arphotam ki ri ki bala yo ini khanyang Jepang hadu menta ti ka basa hangi kalong menta kum ki khasi hangi ki ba bangi sa ni ka basa hangi menta bantip kalong kum ni ba ka jingyo ka jingkot menta ha India kala ban her lada mla bante lakam yo ni khanyang Jepang namar ba baro ki jingdon kam ki bangi dan kam ki manufacturing industry lani haki karkhana ki jongi
la depi ong ki karkhana shna kali jongi la ki karkhana shna ayu yur jongi ne baro kini ki mar ki badan kam ki raw materials ne ki mar dan kam ki ba shna buat ki smartphone ki jong phir bi pe ini video bun di ba develop ki bashna hapo China but kala ban kiu kador kini ki bantaro kini ki khendiat banai ani wat news namu banwan ti bun nakleng perthe ki yathu ya kata banta ki jingwat bania nakleng perthe ki yathu ya kata ki ong ba kala ban dan recession ka jing hiar hakayo kot kaleng selak perthe but kani kan kata sibun om tang ye ke India ni buat yangi ru hang ni kala ban kata te ki bina bata ha perthai dang menin udan wi polok na po Norway la ong kidan ki video jong ur post po YouTube but wang ba kidan kini ki jaka kisnong kata kisnong bu sa li mdan shu menu bayan but mdi tang kataru wat ki school ki college ru la khangnut but la ai jing hikai ya ki khun ki jong ki damaki di kimi ki pa hayen mlong shu ban mi na marba kala ke jelai pelat ni yang jingpang dia ke jingye bet kalong ke step ha ti but hai India menta 4 lap bakan long kum tan riki ladon ki sorba ki katu kan ki jela kuma po Delhi sapo Kerala ki dan ki Jakarta ru ba baki kini ki theater ki jakai lang pai ba kila pensange no namar ba lada yakha pala la ya bun pala la jan pala pai ba pikloi ben yebet data kada ka julu chu ko ong bangi de ben jingai shimitar iwin iwe khnam bangin lak ke to jing yebet te la pikwa ban pet ke la pikwa ban te bani ahlor kumno bani dali ni jingpang ki dan video bang ada thalpa kan ni ditang masuk ai ka journal knowledge ni ke jing tip ka kajing tip kulung mo na benta ni yang jingpang bat ke ka bala banja ti ke kita di ki jing shisha ki sudah kam tem bat ke bala banja nang ni kalau kita ki jing dunan oh kayo kokot ki babun ki benta nga duai kanung ja hang ni ha keri jongi penban nga kwa bangi ngin long ki ba pen kre kayeng kesem ke jongi ka imlang salang ka jongi kwa ngin long ki ba pen kre nang ba la uwan kan long thamai shu ingi ti kan mau ba kati ke jongi ha bangi kta ki jaka pa ba kala ban yo iti khyang jingpang ban la dangi kta ki khmat ni khmut ta khyang jingpang ula ban rung sapo ka met ke jongi ba la da yo